Sorkar kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnia. Ophis jong Syiem ke hima Sorkar laban mi ke jing pemana baru ke Skul bat ke Ophis Sorkar keberan hapo upur sam jong ke hima Sorkar kidi bana Shuti ka santri unai wing ajar posan keberega skni bani on Thang yu Syiem ke hima Sorkar upa im freeman sing Syiem ko Ophis jong subdivisional officer jong ke Sorkar civil subdivision kelapin mi ke jing pemana bahagan ke skni lakmi lenti bakin poi Kumba arpo hadu arpusan jarang ki Paidbah ki Leit on tap yu Syiem pat hagan gasngi kindon ki surok ki ban hap khang ba kindon pat ki bahap ban penyat no nashawe ba kan du ru ka jing thang kali kumtala kerpat ki Paidbah ki batmu banwan Sorkar balada de ka kam ka bakim nadan kam kirki kin sngo bha ban penbet no pat ya ka kam jongki ha ko wei pat kasngi khana bakin om jenjar na ka jing thang kali ka jing le buram khaddo yo pa im freeman kan long la shai kasngi hamadan football marai kapon bat nang to pat on ra ekamen shaga kapap Thang Syiem ka badan hapom so men Barbie, let's go party.